lah ban ïakynduh final ka Real Madrid pyrshah ïa ka Barcelona ha ka jingïalehkai Spanish Super Cup. Bad u Ole Gunnar Solskjaer u pyni ïa ka jingsngewtynnat ban shimti ïa ka kam kum u caretaker manager jong ka Manchester United haduh ban da kut ka samoi lehkai. Ha kaba ki nongpynïaid jong ka Manchester United ki la pyntip ba u Ole u la plie ban wan phai biang khlem da kheiñ ïa ka jingjrong jong ka jingïathih kular. Hynrei ka Manchester United ka dang shim ïa ka por jong ka ban bishar bniah ïa baroh ki candidate na ka bynta kane ka kam kaba lyngkot ha ki kynta ki sngi ban wan. Bad ha kata ka khep ka Manchester United kan ïaid shakhmat ban thung ïa u nongpynïaid ba pura ha ka lyiur na ka bynta ka samoi lehkai jong u snem 26-27. Bad u Darren Fletcher un long kum u coach uba shipor ha kane ka taïew. Katba haba phai pat na ka liang jong ka Chelsea ka la soi ïa u Liam Rosenior kum u head coach jong ka haduh u snem 2032. Bad balei nga ong ba lah ban ïakynduh final ka Real Madrid bad ka Barcelona ha ka Spanish Super Cup? Namar mynta ka miet ha ka por 12:30 shiteng synñia, ka Barcelona kan sa ïakhun pyrshah ïa ka Athletic Club ha ka semi final. Katba ka Real Madrid pat kan sa ïakhun pyrshah ïa ka Atletico Madrid lashai ka miet ha kajuh hi ka por. Te paralok, lada ka Barcelona bad ka Real Madrid ki lah ban jop ha ka semi final, te ka mut ba ka jingïalehkai final kan sa long ka jingïalehkai kaba shongshit bha, namar la tip ïa ka kum ka El Clasico.